Trubor nakaslem jong unong san Hima. Ka kinhun yale ka jong ka Mawjai FC kalayo ban khore ka chingjob ba Rung shaka final jong ka lumpung yale ka football yak belatip kum ka open to all knockout football tournament arja afsan arpun rio yak belapendong de New Nongstein Sport Social and Cultural Club. Ba phai shaka ni lumpung ka nam job ba jingyo ban su kli jong ka Mawjai FC shaka final ka dehadian ba kala banya khat da lai kula la ya ka shiliang wa blei hagjiya le kai second leg semi final persha kabla long hagasi ba ar jong ka tayo hamadan New Nongstein bar ba khenling ba ka aggregate jong ka jiya le kai semi final first but second leg ka Mawjai kalayo ban thap handrukul kat ba ka shiliang wa blei lai kul haki ar tari ki leg jong ki jiya le kai semi final kumtaling ba ka jingtam da laikol haka aggregate ka Mawjai FC kala yo bandrung shaka final jong ka nikal dumpung mata usnam haka ni kasngi ya kana man of the match la yo ban khur da walam murthong na ka chilyang wa blei na kalyang ka NNSSCC kala pentep ba ka jingle kai final jong ka nikal dumpung kanlong haka pratrik ubna yayong arjar arpun rio haka por shibiji janmit hapdeng ka Evergreen FC na East Khasi Hills persha ya ka Mawjai FC laban kedo hangni baka khusnam hang ni lumpung yele kai kalong daga song pisa hak baka team ka bayo ban khore ka nam la du kan yo ban ra arlak tingka kat ba ka team ka bawan hak ka dan ka ba ar kan yo shilak tingka